Ngi aingo yo blay say sin pat bangi yo ya kan kalat bangin penan burom yo try limba kijing shakri jo kijing mani bat kijing ro ti ngi ai ku blay pi baro ki para banget ki parlok bait ki bapet ya kan ka program haka kerteng ka bathiang bat ka badon bortam ka jo jisu to ngin let say sin pat bangin ya snok ti lang ka way ban aingo lang yo try shwa bangin yo sngo ya ka tin ka jong blay. Ya ro ya u tu riao ba ba tu birthday
Ngi ai kublay ban gi pediang sumbai pi baro ki para banget bat ki paralok ki bapet ya kan ke channel ke jongi ha kan ke sngi ke momenta. Ngi sngongu yu try ba udang plingi ke dikalat bingi la ban yo sngo ya ketien ke jongu. Bat ke jing dwai ke jongi kalong ba utry no kurku yang ngi kan ke sngi tingba ke ketien ke jongu. Ke kubor ba ngadan ban ya sam bat pi ha kan ke sngi ke momenta. Kalong ke bangala pensyong nong rim kat kum ke shithi ka baar jong apostle Paul. Syau Timothy kelenong ke beningkong bat ke dekot ke bakat ar. Syai ngangan pulina do ke dekot ke bapra bat ki kentien ki ba ong kum ni. Namar kata wat sngo le ranya kata ka jing plai au try jongi lem ni ngau nong sa bindi jong u. Henry tu ya syashi tom bat ke gospel kat bakum ka bor ublei. Ubala pin im yangi bat ubala khot yangi da ka jing khot bakut. Om kat bakum ki jing le jongi Henry kat bakum ke jing tmu bat ke jing IA jong uhi ya kebala ai hangi ha Chris Jesu min shwa ki ya bam jukut. Henry ya kebala pen pau menta da kata ka jing ni pau unong pin im jongi u Chris Jesu ubala pendu no ya ka jing yap bat ubala pen pau ya ka jing im bat ya ka jing bam puut da ka gospel. Sya kebala thung ya nga ongu Paul unong yalap bat u apostol bat unong hikai. Kad khot ka bakat ar na margani ka daw nga syaru yakini ki penban ngam sngoleran na mar ngala itu ya uta hauba ngalanget ban nget scam ba ulong ubala banda ya kata ka bangala IT hu hamar kata ka sngi ka kerteng juga kubor ka bangabu hak ni ka sngi bo menta kalong hatu ngi itu ya uta ya uba ngilanget hatu ngi itu ya uta ya uba ngilangit. Upol uang hang ni penban ngam sngle ran kat khot ka bakat ar ngan ban biang sa sisien uang namar kini ka daw nga sya'ru yakini ki penban ngam sngle ran namar ngala itu ya uta ha uba nga langit. Upol u itu ya ublei ha uba u langit. Kaktiin ka jong ublei ke thu igi bo ublei utip lut chapang jongi. Utip lut ya kabasyong kabalet kabawan ka jongi utip lut ki jingmut ki jongi kasan mo pisi spa alai pandai kasan ka bangi ya tip lut baro ki bingi tip ba baro hang tu u David ukren chapang ka jing itu ka jong ublei yangi ka jing itu ba ka jong ublei yangi ublei jongi utip lut yangi nadong syadong u David u ong mela yit yang bat mela itu yang mitip ka ba syong jonga mitip ka ba yeng jonga misngu thu igi jingmut jonga na se jengai nanta ter upatai ong langa yat ladanga siang ke jing tiak jonga ki nyamra hang ta medon langa keu shabneng hang ta mami medon nang ta batai ong ba ublei utip lut bari ki khot met ki badan hakam met ka jongi baro haru kata long ka jing tip ka jong ublei ngi namar bulong ma bala thau yangi nanta ublei ong hau Jeremiah kelenong menengkong dekat pesan uang jauh Jeremiah habang ngampat penlong ya me ngala itu ya me. Kalau kau berpelah sih ban perkat capang kata kajing tip kajong ublei yangi. Nang tabde Jisu ke gospel kat kum Matias kelenong basupau kat kepalai pau uang bade kisnyu hai ka klik jongi lanyo. Akat nongi longi bakodo rekmat jongu. Hari kajing keli ke mang kuat bangin keli ni kapor kalong. Hadu kat no mangi pedengi itu ya ublei. Ya ublei bengi ngi syakri, ya ublei bengi ngi ruai, ya ublei bengi ngi pla bengi nget, ya ublei bengi ngi ya labadu kap nungi de itu shisha ya u. Ngangit ba ublei, kari ka jing terang ka jong ublei, bengi puli ka ketien ka jong ublei ru. Na adu ka kitab ka beningkong ka kitab Genesis. Ter hadu ka no ublei utrang banyad hajan ki brio jong u. Ya ki ba u la thau ha ka dur ka jong uhi. Kata-kata kijing terang ka jong ublei bandan ka jia selok ka babat ubrio ka jia selok ka bajan kata-kata kijing temu ka beningkong ka jong ublei Henry habau Adam la lepop hakabaka pop ka larong ya kata ka jia selok ka bau Adam udan bau ublei ha ka por beningkong na pendukut no ringi aingo yo ublei belingba u Jesus Christ uba ka Bible ka ong bau de u Adam uba ar lai penyo apat hangi ya kata ka jia selok bengila do no mener pat mentang ila bandan ya ka jia selok ka bajan ka babat ublei ka jia de ka bajan bar ka babat ublei lingba u Jesus Christ la nginget ha ka kam jong jing siu spa ka jong u halo jong ka ding pana ber ka jing mi pat ka jong u na ki bayap angi priang u kumunong penim ha ka jing im ka jonge
ngina ban yo opat ya ka jadai ka bangi ladu menor ka bau Adam uladu no ngila ban tei pat ya ka na kata ka di ka jing kwa kata ka di ka jing terang ka jong bleng ni puli na ka ketien jong bleng ban ngi sou tho ya kata bau bleng do kan no kwa ban wan ban ya hajan ban ngi kwa bangingin itu bhai ku mau itu bhai ngi kwa bangingin itu bhai ku mau itu yangi Paul habau tho ya kan ke sithi sha Timothy ka sithi ka baar ka jong u tho ya kan ke sithi hakapor budan hapo yeng bendi Timothy udah pastor samla ubal pet ya ka balang ha Ephesus bat udah ubreu ya uba Paul ula pensan ula hikai ula train ha ka jing sakri bekerja mensem bat Paul uang si Timothy uang Haka dekat ke bakat arbiang uang namar kan ni daw nga syaru ikini ki bau polusya ki bau polusya ki bau uang hang ni ki jing syak shitom ki jong u nakamta ke gospel padahal ni kapor kumala oi fimentan upol udan hapo yeng bendi hayeng bendi harum bat naka yeng bendi utho yakani ke jing tho sya Timothy balai udan hayeng bendi nambar bahaka kata kapor uniro bolong upat syau bersesyar ya ke Rom ulah hukum ba on thang no ya ke Rom nambar ba ke history ke thu ingi ba le si snguten itenat ya ka rukom ba kalong kanong ba Rom ban ukwa ban design pat ya ka kawe ke rukom ban penyen pat ya ka kawe pat ke rukom ka ba itenat na ta ka daw la ai ka hukum ba on thang no ya ka but chipotle na ki khasautli ki district ki nong tho history ki thu ba kele in kongkai Bat kala sawa ha tu kapor sarum shaneng bau deu niru ba pha thang ya kanong barum tien reu niru le kumno u kenno ya ki kristan kasuk phai u kenno ya ki kristan bat de nakata kadaw ba ka jing pensitom ya ki kristan ha kata kapor kala sedang pada yo pol lakem bala tab yo hayeng bendi bat de nakani ka jaka Nakani ka jaka ni yeng bendi bau Paul utho syau Timothy pen panu angam sngule eran ki diki ek eru namar ngla itu yauta hauba nga ngalanget Paul habudan hing bendi kajing sngo khia ka jung kalong na kamta ka balang kajing sngo khia ka jung kalong nam ta Timothy kajing sngo khia ka jung kalong nam ta ki bangit nakata ka daw habi pipuli ya kani sithi ni sngo tho bau Paul uong yu Timothy bo un sumare ka gospel uong yo Timothy ukentu yo Timothy bo unya lap ya ka gospel ukentu yo Timothy bo unya ne ai te jing hikai ka bo ulanang bo ukentu turu yo Timothy un syashitom nakam ta ka gospel wat lada ka don kam yu ban syashitom Paul de shisha ulong we ni ki apostle ki bala sya ngala ban bu ika ha ni ki kentien Paul ulong apostol ubala khamsha simbon ki jing shitom bani ki weipat ki apostol ki jong Jesus Christ but ha ka siti ka bu tho sa ki korin ka siti ka ba ar si ki korin ka lenong ka ba khatway ka khot ka ba ar phula hedo ar pu pra upol ulis sang tu ayang tu ya ki ti rukom jing shitom ki bu ula sha nakam ta ka gospel ka jong Jesus Christ but nganchu mention menganchu ayah kan ka por ka we hidden ka we Kabening kong wong ngalasya iki jing sempat kampalat hayeng bendi kambun sin ngalasya shitom lajan ya bon sin ngalas nang ta san sin ngalasya sempat deki tri haki ju ngalasya syo deki ding sempat lai sin nang ta sya len thamau shi sin pat ling lai sin shimit chisngi hakada duriau go bejeliu la don nang ta layai lek na ko wi jaka sa ko wi pat nang ta ulama ki jingma na ki wa ulama ki jingma na ki nong lute ulama ki jingma na ki parajat ulama ki jingma na ki gentle ka jingma klau jingma ka nong ba jingma ka duriau jingma pling ki lok ba arsap jingbam yo athia bun sin jing thangan ba jing sliang jing sha jing it ni ya sha jing it la bun sin ka jing pija ka jing leng khoj nang ta ba ka jing ban ye u kalong ka jing sumar ki balang baroken arpo artli upol unyo hang tu ki jing rukom sha shitom chu ki ba pher ki bola sha nakam ta ka gospel
เป็นบันกันนี่ก็จึงโยจงอูกำได้ก็จึงขยุมกำได้ก็จึงอูดก็จึงน้ำแต่ฮันเรอูองบังอาชะยกินกิเอบารอเป็นบันงำสงเลรานงี้ปุลีกตัวมันตันฮาบาอุโธชาวติมธีว่างำสงเลรานยกินกิเอรูนาmar nga itu yau ta hau ba ngang langit piu pol itu yo blay ke jing itu jung yo blay kalong ka ba janna do kata-kata ke jadi ke jung bo blay kalong ka ba janna do kata-kata utip bat usngau thu bo blay long bang ubang ala ban shania bat na kata daw ka jing nget jung ka scam bat na kata daw compare ke e ke jing kendu jung ka jing im ke e ke jing kendu jung ka jing shakri jung yo blay ka jing jung ka scam kampen kela kampen pai setia ke dono jung ban pai show ipat Henry ke dono ke jung ke jing ke jung ka scam how try how ba ulanget nang ta shu aki wibet ki benta juga keting ke jung blay upol ya tu ang tu bula sya eno hakilok baro habudan hing bendi nang ta ula sya berngem ni puli ki kam ki apostol kalau nong ba ar puar dekat ba ar puar ta kalau nong ba ar punyo dekat ba sau puar nang ta sya keli jing keli lenong ba ar pusan ki kam ki apostol kalau nong dekat ba ar pusau do kado ka ba ar punyo nang ta ula sya iben nakam ta ke gospel ki kam ki apostol ar pun riu dekat ba ar pusau ula sya ada jauh besen kam ki apostol lenong ba ar pra dekat ka balai pat kalong ka besngu tenat habangi perkat ya kene kawai berkata kalong ba upol usya ikini ki ai om kum unong kam baman la sisa uong bala khumi kum unong kam baman hapo bendi penban sim dei unong kam baman usya ikini ki baro nakam ta ke gospel ka jong Jesus Christ bat ngap perkat bun ki jing ke bengi ya kendu ka jing im hot kidan sisa ki para Kristen ki jongi ki para bangit ki wepet ki jaka ki basyai pensitom nak ta gospel ka jung dry nak ta jinget ke jungi bat ngi aingo iki ngi aingo yo blay nam ta jongki bat ngi sngungu yo blay nam ta jongki baki ya ini ado ka bekut bat nak ta daw ki sa pensitom ben ki sa penyam ki scam ka jinget ke jongki ho blay don bat ki Kristen ki ba cha sitom om namar ka gospel om namar ka jinget jongki henry namar ka jing rai ke babet jongki namar ke jing le ke jongki hi bat ki akan duit ke jing ke jing jongki bat ki kloi ban keno yu ble ki kloi ban pai no na ke jing ki kloi ban poi yu ble ki kloi ban ran chaden na ban ken ran chaden na ka basyakri yu ble ban u apostol Paul hablen kat kini ke jing sya ke jong uang ngam ngoleran barang itu yauta yauba ngalanget berkajing itu jong upol ya uble kam nong setia kajing itu ke malu mala kumbangi la ban skutu hapeding jing sya sitom ge bobon ge jong hari kajing itu jong kolong ke bejan kajing itu jong kolong ke betikna bat balai kolong ke badan kam yangi bengin itu kumta ko upol u itu ya uble kidon cibon ke jing kurku kidon cibon ke jing mentoy kidon cibon ke jing baha la ngi itu baha yau tau bangi ngi syakri ladang ngi itu baha yau ta hau ba ngi langit henry na lor ki wi pat ki jinggur ku kani kalong ka bakam kong san kadon kam yangi bangin itu baha yau blay kadon kam yangi bangin da itu janai yau tau bangi ngi syakri namar balai baka penla yangi bangin jeng scam hakipor ki be hakipor ki be shitong kumbang apostol Paul la ban jeng scam hatu ban IT no ela ka jong ko jing im ulah siapa niap nakam ke gospel hari ulah yai nek duk bekut but kata kami nak kata kajing itu kajung kabejan ya uble but mangiru la dangi itu jana ya uble la dangi itu bha ya uble bengi syakri fitip kan penla yangi benjeng scam hakipor ke be kan penla yangi bengi yang scam hakipor ke bajinjar kaketin ke jong uble ke ong bah kisngi ke bakado kinwan ke por ke sitom kinwan ke por ke be kinwan ke por ke bajinjar bat datang kita ke beliau ke beri ke jadi ke bejan ke be itu yu tahu ki syakri datang kita ke ben yai ne bat ublay ke bible ke dap de kinuksa ke bakra ke belum ke jingi kayangi kum kanuksa ngiken mau yo Shadrach Meshach Abednego haba
kim shim tre ban mani ka blei thau ka ba siem ne bukan ne saru la pen yeng ki ong siem u blei jungi bengi syakri ula ban pelat yangi Henry la da ujiet unum pelat yangi ru nginum mani ya ni ka blei ka ba mami melat pen yeng ka jing ni thu jong ki u blei jing sngou scam ka jong ki hau blei ba ki nget kalong adu kata ki ong nginum mani ya ni ka blei ka ba me melat pen yeng bat kum ta kila shabret hala warding tan ringi ai ngoi u blei pelat iki nang ta lagi kin mau Daniel ru shum la len ya ka jinget ka jong u hau blei Jehovah bat kum ta shabret krem kising baru blei pelat yo Daniel nang ta ngi kin mau yo Job pula sya ki jing tunjuk ki bejur ki jing tunjuk ki besyir kai ki bakta ya u ki bakta ya ka yeng chu ki bakta ya ka shimet ka jong ban man ka ktina jo blei ka ong ba u Job shim la le pop namar balai utip uang bangatip onong sius pa jonga uim ikan mau yu David ru hakapor bu yale badu Goliat habu yu sngou ka jingkop jong Goliat u David namar bodan kata ka jingya dei ka bejan ka baru blai u sngou squinyam ta jong blai bo uang u e u ne baklemot share bakren ben yu pat ya pom jong blai be im bat kum tahu David ulai yale persya yu Goliat ban penlingkot ika jingya tu kana baru ngitip David ulala ban penyap yu Goliat tang da uwe mau bukhar narod wa namar baka bor jong blai jing don kat ka jong blai ka don lem batu kini ki bri ki itu yu blai baki ki syakri ban nak ta daw ki slur nak ta daw ki scam nak ta daw ki yeng triang ha ka jingit ka jong ki hau blai kum no ngila ha ka no kur kam ngila ban pinsan ya kata kajinya de kebajan kebabat ublei halani kan ukur kom ngin itu kamba yang nu ublei bengi syakri nginum la man itu ublei namar balak kai ngi ke yang Kristen nginum la man itu kamba ublei da ka bengi wan si jeseng nak kapor ka pening kong ka bengi don kam ha ka jing bujungi kalong ka jing mat ka bashimet ka jingya de ka bashimet ka babat u Jesus Christ unong penim jungi kata kalong kebadan kamba Billy Graham wen gino yalap bakrau uang ladapi kuah si syaban itu yu blei piap ban sedang nak ading pernah kadai kajaka sedang upol ru sedang nang ta mencua udang dei usol ha kajing em kabarim ka jong u baru pen sitam ben ya kabalang hendak ya kelenti sa Damaskus haba udang let ban pen sitam ben ni kita kinong buat ki jong Jesus Christ Jesus Christ utrai blami pat ulai Shem batu. Bar kata kacing Shem kejong upol. Baru Jesus Christ ubalami pat neki bayap. Kalapen kelabak ya kacing kejong. Kalapen kelai kajing temu jo kajing kejong. Kalapen kelai usho we padu brio. Na unong penjot, na unong pensitom ya kabalang sa apostol unong yalap baru unong hikai ya ka gospel kajong Jesus Christ. Kajing Shem kabashimet. Kajingnya day ka bashimet ka babat u Jesus Christ kata ka di kasinjang pamningkong ha kajing itu ka bakamba ka jungi yau blay kabaar kajing duai kalong kebadan kam kata haba ha kajing long brio rumah ha kajede jungi bagi parlok nginum laman tip syapang i parlok jungi kamba lada ngim penut por bad i lem lada ngim ya keren bad i lada ngim ya slok bad i na kapor kum ta kalong ru bad ublei jungi ha ki jing dwai ki jungi ka bekin thup ka jing ro ka bekin thup ka jing mani ka bekin thup ki jing dwai ya sahaj ka jing dwai ka di ka kalenti ka bangila banwan hajan jong blei bat ban kalong ru kalenti ka bangila ban yo sngo ya kasur ka jong blei haba Ukraine shangi omla si syaban overemphasize kum ong khtin paring ya kajing don kam jong kajing duai maka la ka deyengi bangin itu ya ublei ngi hap ban pelut por baru ngi hap ban pelut por haki kicat ki jongi ngi hap ban pelut por hak ban wat ya ka kamar ka jongo ngi hap ban sungu thu ya ka sur ka jongo ban ngin sungu thu ka sur ka jongo tang la ngi pelut por baru uji su ong haka gospel kum Yohanes kalanong ka bashi pau ka khat ka basau wong baki lang brot ki jong u ki sungu thu ya ka sur ka jongo
ngis ngutu ya kasur jung iparlok jung I walada idon sa jengai na layeng hay bikran singi lang baka phone haga kalamat mangi shim ka phone bad ong hello ngis ngutu baday mano namar balay mangi pendut por nakapor siya kapor bad I ngilas ngutu kasur kren jung I bad kalong kumjo badu blay ru habing ipendut por bu blay ngis ngutu ken bo ya kasur jung kabakren syangi bad ngin itu kambha ya blay mo bui pen pawe la di hay kijing duai kijongi baru blay ukren ru syangi leng ba kijing duai nak ta kadaw ko long kubedon kami ngi pengin long gibriu jong kijing duai kabalai ngilaman itu kambha yo blay ngilaman itu kam jana yo blay habing ipendut por bad kaketien kajong kene kaketien kajong blay kalong galenti ka bau blay ula jid ban pen pau la de syangi ban pen pau la de syaki bri ku jong nak ta kata ko lang bedon kam kata-kata ban tip ya ka ketien ka jong ublay habang ipuli ka ketien ka jong ublay ngitip ka igamon ka jong ublay ngitip kanu ka ba day kanu ka bam day ngitip kanu ka ba pen ngo bhai ublay kanu ka pen ngo si ublay ngitip kanu ka lenti ka bangi de ban yat kanu ka lenti ka bangi de ban kiar ublay upen pau la de upen pau ka mon ka jong upen pau ki jinglong ki jong lingba ka ketien ka jong ublay ka bula asyangi panang kata kadaw ko lang kabedon kam kata-kata ngi pengin bure ya ka ketien ka jong ublay ha ka dono jongi ko mau pol uang ai ba ka ketien ka jong ublay kan syukur hai ya ki dono ki jong pi ka ketien ka jong ublay ka de bandap ha ka jim ka jongi ban ha ba ka ketien ka jong ublay ka dap ka jim jongi ka syukur hai ka jim jongi kumta ken ngilaban itu kamba ya ublay na marupen pau yala de upen pau syangi lingba ka ketien ka jong ya ki jinglong ka jong ya ki jingkwa ka jong ya kamon ka jong apostol Paul ulong ublay badap de ka ketien ka jong ublay ka Bible ka bau Paul upen dan kam hakatu ka por ka de ka testament ka barim but kinong to history ki ong ba kalong ka barim do or hadu kata kamlong hakadur jong ka Bible ka bangingi dan mentah hakadur jong ka kot nambar ba ka Bible hakatu ka por ani ka Old Testament hakatu ka por kadai kawan hakikot kli lani ki scrolls but ki nong to history ki ong bakalong ka barem kata-kata pagka ba uriyo shimet unyo yaki unlaban thi deki we unong puli Bible ubabnia uong ba apostol Paul ukot adu shispa khandai puwe sen ya ka testament ka barim habu tho yaki sti ki jong shaki balang ki baper shispa khandai puwe sen usot na ka testament ka barim apostol Paul udak dekat ketien ke jong ublay namar balay kemeningkong ulong farisi haka jing em ke jong ubang menchua nang ta ka baar ula sya hikai lani ulalong kena school jong Gamaliel ubalong nong hikai basta da kata kapor expert haki an jong Moses baragi jing tho baru apostol Paul ula syong ki kejat ki jong baru ula tingkai ula kin show ya ka ketien ke jong ublay haka dono jong baka jong berkat jong berkumta habu tho asi ki balang ukot lani usot ya ki jing tho na ka ketien ka jong ublay na ka kitab ka barim ka jing don ni ka ketien ka jong ublay ka jing bujungi ka penla yangi pengin itu kamba ya kumung la ong menne hak tu ki por ka Bible kawan hakikot kli haki scrolls hari menta ngidon ni ka Bible haki kti ki jongi hakarukum kum ka kot ka bangila banra na kawi ka caka ban ngangai apostol Paul ushim shitom ma tu ka por banra wat lada ngishim ba udon ya ka testament ka barim bad hak tu ka por kanong ka bishitom yu banra na kawi ka caka tenrei ka Bible ka bingi ngidon hangani ka por momenta kalong ka basuk bha banra na kawi ka caka ka barit ka bangila ban thep ka pla ka jungi ka bangla ngila ban thep ki bek ki jungi but mentally ngidon ni ka Bible ha ka mobile ka jungi ngila man non nyo pratli ki chat Bible ki version jang Bible ha ki mobile ki jungi but what kam tam man ya ka taru Henry ka pakam dan kam kalong ka pakam kong san kalong but ka jingkli bingidon kam man kli la de kalong ngidon padene em ya ka Bible ya ka ketien ka jong blay ha ka dono jungi padha ka jumut jum perkat ka jungi namar ka dikata ka ban hikai ngi ka dikata ka ban yalam yang isha ka jungi thu ka bakamba yau tau blay bangi ni syakri kan sapoi ka por
ubleu ang nambau prophet Amos ba ubleu sa pai ka jing kurdu hagari ka jing kurdu yu kupu ka jing kurdu e ka re ka jing kurdu ban yos ngo ya ka ktien ka jong ublei nakata ka daw kat bagi nang don kapor tungin penlut ya kapor ka jongi ka bakambun ban pule ka ktien ka jong ublei tungin penlut ya kapor ka bakambun ban dwai ban chong ki kijat ka jong ukun rado jongi namar di hang taken pengilaman itu kambayu habar pengi bad habang itu kambayu ang itu janayu compare ke ige jing kendu pengilaman isem ha ka jim ke jungi compare ke ige jing e ka ba pertai ke bu sotan ula ban kawang sya ka jing jungi ngin yengi beskem ngin yengi bayine ha ka du ko bakut u brain kur ku yupi ha ba pisha skor ka kting ke jungu tungin ile chu ha ka jing doi ablei jonga nga aingo eme ko try na ka kting ke jongme kabami paano kani kapor na tuai go tribe men kerku kita baro ke bisa skor ke ktien ke jome ban ngada duai ablei jonga baka ktien ke jome ka dio ban hap ha ka jaka ka do nu ka besi so kendo besi so ka ban pen mi so lai posha an ri posha ba jis pasha nam ta ka burom ke jome try kringi sha jan jome try me onga ktien ke jome ablei jonga bangin wan hajan jome kum ta ba mami men yo ban wan hajan jongi ya rap ingi go tribe ngi la ban sius pa e kapor kumaka ktien ke jome ka onke ni kisngi gelong ke besniu yarap ingin siu spa ka por ko try ngin itu kam phaya me kam ngila manong gibri ke beskem ha ka jinget ko try gibri ke biyaine ha ka do ko bekut ko try ke blong la kloy bni shamat me ha ka do no ko por ka me wan ban shawingi ai go eme ko try sa chi sen pat na ka jing don ka jome ni ai go bo misngo gi jing doi gi jongi ru ha ka kerteng jong jisu no pen mbe bob dan bor jongi ngi pan kini baro amen. Jing